baro ki jing bam ki ba pi bam ha ka jing em jung pi man kas ni karung hai nengkong na sabe akas nam kajing bam ki nutrients ki bang yong mo aba pi bam ki rung ha ka met jung pi ki rung ha kas nam jung pi bat pi don ka bor pe kat nam ka ba pen im ye pi kas nam ka ba ai jing ko jing kia ye pi kas nam ka ba ai jing klan ye pi ha ka met ka phat ka jung pi ha ka jing mut ka jing prakhat jung pi baro ban ngitip lada kas nam jung a ba jung pi ka long ka bas neu kala ban wan ra jing yap yang i wei pai wei kala ban wan ra jing yap yang i wei pai wei den ma ta ka dau ha ba pi di ya yong i ka bi mo ha ba pi di ya ka bi nang kong na sa ba kas nam ka le se ai ka bi ka le se ai ka rong ha kas nam jung pi na kas nam jung pi kas nam jung pi ka rong hau klong nam jung pi ka rong hau lungs jung pi hau liver jung pi bat pin satulot kamet bat pin sayap dei nama cakadau kas nam kalong ka ba kordor hadu kata bat ka ba kerpang ha ka jing em ka jungi bat kalong ka ba don ka bor ban wan ra jing em don ka bor ka ba wan ra jing ko jing khia bat ka don ka bor ban peniap yangi kum juru dei nama cakadau uji ublei ukpa jungi haba uperkhat ya ka jing it ka jing u na ka banta ka jung a ka jung pi la bat perkhat dah kum wei pat henrei dah ka ba ai dala ka jong kasnam dah ka ba ai ya la ka jong kasnam na ka banta ka jing penem jung u yang i wei pai wei you try dei na ma ta ka dau pi yo jing im Pidio jing pen lai lut bamang i barong i yo ikini dei leng ba kasnam jong u snam jong no snam jong Chris om dei kasnam jong uto belang yong om dei kasnam jong uto yarengko ba pi paleknya ngin sa pet sebet man kasni yo lese na pedeng jong pi don ki baduai snam kodoru Chris pen lai lut yenga senam kodoro Chris pen im yenga senam kodoro Chris pen khut yenga senam kodoro Chris ai boringa yo le se ngi duai ye kene jing duai pi duai nam jar belai chosam thia kasur phadar ke jampalat ne ngi duai ye kene jing duai haba pi duai ya kena ke jing duai ngiong bakane ka de ke jing duai ke bak khado ke bang haban duai ka de ke jing duai ke bak khado ke bang haban duai bat ka de ke jing duai ke bak krau tam ka de ke jing duai ke bak krau tam namar ba ukres ro upen lai lo yangi ha ke bak khado da ke ba play yala ka jong kasnam da ke ba IT yala ka jong kasnam ban pen lai lut yang apa dia pi you try dei nama ta kadau ko han men ko para mentangin pechua ka history jong kasnam mukres nado basdang ka jutang barem bat hado kine kisngi ngitiba ki kun Israel ki syatemrau ha kinong Egypt ki syatemrau ha kinong Egypt dalade kine ki kun Israel ki persang band yo jing lai lui na kakti jong ki nong shun jong ki na kakti jong ki kan rat jong ki labanong no ki nong Egypt Henry da ka bor jong ki kim la ban yo ya ka jing lai lui dei nam saus pa lai po tam snem ki nong Israel ki sha tem rau ha ki nong Egypt saus pa lai po snem kat kine kisnem kine ki kun Israel ki kwa ban yo jing lai lut na ki nong Egypt Henry da ka bor la jong kim la ban yo ya kana ki jing lai lut na ka jing sha tem rau Henry ngiyoi habau bleu la khot yo Moses but ula khot yo Aaron ban let sha usim jong ki Egypt usim faro ngiyoi ba ublei upersang da kito ki sipotli ki jing pen sutom
ya ki nong Egypt ya ki nong Egypt ban pen lai luj ya ki khun chung u ki Israel na ki jing chat amrau ke eka ka jing pan sitom ne ka jing pan saja u blei ya ki nong Egypt ka ban kong ki don supposedly ngiti mo ba ki nong Egypt ki don supposedly ki blei ki nong Egypt ki don but u blei jingi u Yahweh u pen saja ya ki nong Egypt kat kum ka jing don jong ki blei juki ki supposedly kito ki jing pen sitom baro habang ipe ya ka history kat kito ki jing pen sitom kito ki jing pen saja ki ba u blei u ai ha ki nong Egypt ki dei persya ya kito ki blei jong ki balai bau blei kwa ban pen i u blei kwa ban pen pau ha ki khun chung u bau don kabor ka jong blei ka kham krau ban ya kabor jong kito ki blei thau jong ki nong Egypt iroy utrai den mata kedau u blei jong nga u blei jong piu ba im na do menchua ha do menta u alpha badu omega jingi u don kabor ka bakrau ban ya ki we ki blei thau ki badon ha kane ka perthei jingi krau kabor ban ya baro ki blei thau ban ya baro ki jing don ki jing em ki ba em ki ba yap ki ba yat ki ba yeng ne ki ba thia ha kane ka perthei bat happening u blei u don kabor ka bakrau ngakali pimene ka wege jing kali ka ka jing pen saja la ne ka jing pen sitom ka ba u blei u le nang kong ha ki nong Egypt ka ka to ona bala bakan mau no bala bakan mau ka jing pen saja ka ba u le ngilap ya ka ne ha ka kitab Exodus ka de ka jing pen kala snam ya ka ha ka wa Nile upen kelas 6 uthaya kas 6 haka wa Nile persya yo blei jongka river Nile ne wa Nile ke bangi ong pe ka panengkong ka jing pan saja ka bau blei u ayaki ka dei kas 6 bangi i haden kas 6 ki bot sakndai sapra teli kito ki jing pan saja ki ba u blei u le nak banta ki kunjungu ki Israel kapan engkong bat kabakado kadai kaju kayak kata menuju pole Bible re nelak lep ne kayak kapan engkong bat kabakado kabasipo kajing pan saja kabau beli ule na kabantaki kun Israel jengu kabau pen i haki nong Egypt kayak kita ateli kapan engkong ilatip bakadai kasnam bau pen kela open kelas 6 ya ka haka wa Nile kayak kabakadopat kabasipo peniap ya ki kun nongkong baro ki kun nongkong jong ki Egypt day baro ngi day bahaya ya kene ngi pule menta na ke kitab Exodus kalanong kabaar Exodus kalanong kabaar tongin pule kibadan ke Bible ringkat bapi saplit layo di badan Bible hang nel abo ke Bible pli ke Bible jungpi flit ke Bible jungpi Exodus kalanong kebaar pej kipat Israel kila od hapo ke jinglong brau bat kila kaang banyo jing yerap bat ke jinglen nyar jongki hapo ke jinglong brau kine ki kun Israel haba kila syate merau menta la saus pas nem tam kila pertah kemat ublei namarnya mene daka bor jongki kila persang ban yo jing lai lut Henry kimla kimyo ya kane ke jing lai lut den mata kerau menta ki pertah kemat ublei bangila sa temrau dakit kine kisnam ki pertah kemat ublei nengkong ki kipsikan mau yo blei ki sem pertah ublei Henry ha ke bakado ki pertah ublei ngiyo lap bangi pule nakane naka kitab Exodus kalanong baar dekat ar pulai ki pertah ha ublei bangila siya temrau mangi way pa wayro kohan men ko para ngi siya temrau ha babon ha ka jing im jing pi
Don na pedeng jenga ba jeng pi. Don na pedeng ki khon jengi ki ba sa tem rau ha ka pop klem. Don na pedeng jengi ki ba sa tem rau ha ka pop kerni jing di kiat. Sa tem rau ha ki drugs. Sa tem rau ha ki kamtam ki khon samla jengi menta kumayang ka pornografi ka jing pek ka jing penle jing mod yalade ya kito ki film ki basneu ki dor ki basneu. Don apa deng jengi kiba em ha ka jing brai jeng kedo. Don ki yang nangi kiba sa temrau ha ka pop bisni ya kiwe. Ha ka pop pakran ben ya kiwe. Ha to ngim sa temrau ha kini baro ngi sa temrau. Kumba kini ki khun Israel ki sa temrau. Ngiro dala ka jong kabor ngi persang ban lai loy na kini ki jing temrau. Henry ko hanmen ko para kenmau. Da kabor jong pi marwe, da kabor jenga marwe, kum obreu, kum kabreu, da lele ngim la ban la, da lele ngim la ban laj na kini ki jing shat temrau. Jong ki pop ki sang, jong ki jing duna jungi. Kumba kini ki khun Israel manta, ki la pei pang, badala de ngim la, Henry manta, ki le chakmat ublei, bad ublei, ule ya kito ki spoteli, ki jing pen saja ya kinong Egypt. Kabanang kong yong kadai kasnam. Bat kabasi pauru kadai dakasnam jong ue. Kun langbrot ubadang loy. Ublay wong yaki ha puli na ka kitab Exodus kalanong kabakadar. Lanong kadar bat kadlay puli menta. Exodus kadar bat kadlay. Ha katja kamit ngan yai lengba karijib bat ngan shoyap yaw kun nangkong baro harijib ujong ubreu pajong umrat yaki blejib baro ngan satian bishar naba ngalong utrai kadar Exodus nangja kabakat lai kasnam haying bapishong kalong kadak na kabanta jungpi kasnam hakayeng bapisong kalong kadak na kabanta jungpi uble uyawe ulang yaki bapiha ban peniap yaw kulang brod uba kerpang uba loy bat pinta ya kato kasnam jong kulang brod haka jingkang jungpi haka din jingkang jungpi ucapkat ubangi ong mangi mentamo ikan parang takaraw kren dekaryo lesem ucapkat ni ong uta ya kasnam jong to kulang brod baliloy ha kading jingkang jong pi bat endang aloi ya kasnam jong to kulang brod baliloy uba pilata ha kading jingkang jong pi ngan nomrong ban peniap ya ukon nongkong jong pi jong obreu ne jong umrat Henry ngan yai light na pi Henry kinong Egypt kim ngab ya kaksur ka jong blay kim ngab ya kane ka jingong ka jong blay kim siam la le bat kim tip ban le ya kane de na mata kadaw baro ki kun nangkong jong kinong Egypt ki shapan yap ban ngitip ba kun jong pararu usapan yap hakato kamit kasnam jong kulang brot ha kane ka kitab Exodus kebangi dang pule menta kadai kadak kasen jong kasnam jong ukris jisu utrai jengi unong suspa jengi unong penem jengi ubayap halor gadik pena ka jingkang atau ka ding jingkang kadai kadak kasen ne ka sembel jong ka ding pena jong ukris kasnam kadai kasnam jong ukris kasnam jong tu kulang brot baliloy kadai kasnam jong Yesus Kristus baleng ba kato kasnam kabaki na kinong Israel kila le na kita ka jengkang jengki uparo usngap ya kasur ka jungblay bat upan layloy ya kinong Israel you try pet kasnam baliloy jong kulang brot kadon kabor ban penlayloy ya kinong Israel hato menta lada mangama pi ngikwa ban yo jing layloy na kine ki jing satem raw haki pop kisang jingi hato ngim dese ban khot ya kasnam bakhot kasnam kodo jong kres
Hatong yem day se bandan kata ka jingit scam hakas nam bakuj hakas nam bakodor jong kris. Namar kas nam jong kris kadon ka bor ban penlai luj yangi na ka jing te mrau jong ka pop. Na ka jing te mrau jong suj na ka jing te mrau jong ubaman. Kohan men ko para mendapat kebaar keba ngiyo jing hikai ne kas nam kris ka ayang aipi kawan ra yang ngapa pi iwe pa iwe kadai kane kadon ka bor ban map ya kipop jengi kadon ka bor ban map ya kipop jengi barok khot ha ka gospel jong Yohanes kalanong kabalai dekat pra kong kumne kad ubale pop ulong ukun jong uksuj kad ubale pop ulong ukun jong uksuj boleh naga Bible naga Bible ka citi jong Yohanes ka penengkong ka citi penengkong jong Yohanes kalau nong lai bat pra kadu bale pop ulong ukun jong suj kadu bale pop hato mangama pi ngimlong kikun jong suj ngilong nem yikun suj Pilong nem, ya pihok bahamo, baro pimlong kikun uksuk namara pimlepop. Henry ngong epi ko hanmen ko para baro ngilong kikun jungsuk namar bang ngilepop. Uyo ane suong mo hakasiti benengkong jung uong kumne. Ba kadu balepop ulong jong uksuk ukun jong uksuk. Nang capat namar uksuk ulalепop nadu basdang. Ukun ublei ulapau na kebenca kene ban pendo ya kikam jong uksuj uji supa duwan sak pertei om ban ai la je uksuj henry uji su lawan sak pertei tang na kebenca ban pendo pendam ya kabor jong uksuj ban lengba ka jingiap ka jingu halor ka ding pena ban lengba ka snam jingu uji su ai kajing map yang abat ya pi leng bakas nam kaba ula klei nalor ka dipana ujisu ula map ekipop jeng abat jeng pi deteba kadau haka siti benengkong jong Yohanes biang kalau nong ke benengkong dekot ke bahnyau kong kemne Henry ladang iya haka jeng syai namar mau udan ka jeng syai ngiya selok lang iwe bat iwe pat kumta kasnam ujisu ukun jung u kapen kut yangi nakapop kasang baro pek kasnam kebau kris ulat sei na lor gading pena kasat kut yaki pop jengi iwe pa iwe kadan kabar ko henmen ko para bansat yaki pop jenga bajung pi kadan kabar ban weng no yaki pop jenga bajung pi hang ne ngamot bonong ba o bang yim de shu ban kled ya ka sakramen jong kajing pla ne kajing mapop ngi de ban kled ya ka henry kasnam jong kris kadai ka we kalat ka ba mangi ngi haban lecha ka eucharis saka sakramen jong kajing pla pop namar ka sakramen jong kajing pla pop ban kajing pediang jongi ya ka met jong jisu kialong ka we ngimla ban penyaklat ya ka sakramen jong kajing mapop bat jong kayu karis bat kasnam jong ukres namar ba ngitip ngimdei ban pediang ya ujisu klem lek pla klem pen ko je lagi jong kipop ngimdei ban pediang ya kemet ukres ya kasnam ukres ko hanmen ko para ngidei ban ken mau ba kasnam ukres kadon kabor ban saino kadan kabor banweng no ya kipop jongi iwe pai we nang dapat kumju ha ka siti jong Paulus sa ki Ephesus ngilap ka lenong banengkong dekot ka hanyo kong komne dakasnam ulasus pa yanga badepi dakasnam jongu ukres ulasus pa ya kepertei dakasnam jongu kabaulat sei halor gading pena na lum kalbari la sat khot ya kipop jongi baro bat kajing kang beneng la pli habau kres ula tesei ya kasnam jung nalum kalvari Paulus uang
hakasiti jungu syaki Ephesus dei mata kadau mangama pi ko hanmen ko para nadu basdang iong ba kasnam junga ba jung pi kadon bor ban ai jing ko jing klan kadon ka bor ban wanra yangi ka jing im klempep kasnam kris kadon ka bor ban saj ban weng no ya ki pop ki sang jui bat kadon ka bor ban plia ka jing khang jong ki hima beneng na ka benta jungi iwe pai we nang capat ke baar kajing kelak bamut bat kajing pen Yesuk kasna mukris kadon kabor ban pen kelak bamut yangi bat kadon kabor ban pen Yesuk yangi bat ubleu pa kasna mukris kadon kabor ban pen Yesuk yangi bat ubleu pa om don bor hapertei bala ban pen Yesuk yang nga badu beli kupa jonga Henry light no tang dakasnam ukres akasiti jong Paulus syaki Kristan hakoren kaladang kebasan lekot ke kendai arpau kong kumne ulawan ban penyasuk bat ngi badu beli dakasnam kebau tak sei nalor gading pena. Paulus uang kohanmen ko para kamdai ka ktin ka junga. Paulus kasiti jungu syaki Kristan hakorin kalanong kebasan dekot kat kandai arpo ko ong syai yang IP. Ukres ulawan syak pertei badula play kasnam ka jungu ula IT ala ka jong kasnam na kebenta junga ba jungpi. Kamtame ban penyasup yang nga badu belai kupa ban penyasuk ya pi badu belai kupa hato mapi hato manga badu belai kupa ngimdan gajeng yasuk hato mangi we pai we ngi de ki kon gajeng belai hato ngimdan gajeng yasuk badu belai kupa jungi pidon nem jar jar belai pidon nem gajeng yasuk badu belai kupa hayang asam pidon nem gajeng yasuk don thok he phima hato baro gingi sem jingi ngidan ga jinga suk ha pedeng ukpa bade kmi phi ba jispa na ga jispa hato ka kmi badu kikon gikti phi ba pia sutho jingmut ba pia suk ba jispa na ga jispa hato manga badu blek pa ngai suk ba jispa na ga jispa ngam tharai Wah iladi ngaku mulendong anoi penong akmat jumpi om dei bangapan rem ya lade henry ngong ba ka ngangadon kata kajing bom Yesuk jenga badu kubelai pa balai namar kipop jonga ka khang ladi nga ban pen Yesuk badu kijing duna jenga kilong kita ki mau jentut nak benta kajing jing suk jenga badu belai pa den mata kadau baro ngilapan ong ba mangi badu belai pa ngimdon kajing Yesuk ban mapi kumahayang asem pimoj pia bahaya miat hanre kajing Yesuk purang ngimdan kajing Yesuk purang ngimdan hayang asem pe jelade hakayang asem kajing pi hakajing ade jung pi syukurim si tengah ngam tharai basis pa na basis pa ngam tharai bakang Yesuk hadu kata-kata den mata kadau ukres ulawan sak pertei na kebenta kane ban pen Yesuk yang bad na kebenta jung pi badu belai pa dakas nam keba ula tesei halor gading pena nalor gading pena nalor lum kalbari nakasiti jong Paulus syaki Roman kalanong kebasan dekat arpusan kong kumne dakas nam ukris ublei ula penlong ya kalat pen Yesuk na kebenta baro kibange jau kajinge jonga jong pi ko hanmen ko para kalong kebakong san lada mangama pingim don kena kejengej hau Kris lada mangama pingim don kejengej hakasnam jong Kris dalele kena kasnam jong Kris kanam labat pen Yesuk ya pi bad yang padu belai kupa pidai bandon kena kejengej pidai bandon kena kejeng kermen pidai bandon kena kejeng syania hakasnam jong Kris bakasnam jong Kris kadon kabor ban pen Yesuk ya pi bad ublei ukpa yoro yutrai atau menta pingai nem pisiania nem pikermen nem bakas namu Kris kadon kabor ban pen Yesuk bat pi badu belek pa yatho yu nau Jisu uba sedin halor kan dipena matak mat jung pi yatho
atau pidonem kata kajing senia atau pidonem kata kajing kermen pidonem kajing next camp how jisu kam tame ba kajing play jo ila kajong kasnam kadon kabor bat penyasuk ya pi pada belai kupa don nem don berkoi ini benang tong inau berkoi ngidon kajing nge Kris ngidon kajing kermen kasnam Kris ngidon kajing ngej hakas namo Kris bakas namo Kris kadang kabor ban penyasuk yangi bado belai kupa namar bangitip bakas nam kabal thasei kasat kuj kemang amane ban kabahadin ma aswa bakadan kabor ban sat kuj ya kipop jungi ya kajing duna jungi nang dapat kabeput pat kas namo Kris kadang kabor ban penlaj lut yangi kadang kabor ban penlaj lut yangi redemption and freedom yang mo redemption and freedom kadang kabor ban penlaj lut yangi meneng yang kadang kabor ban penyesuk yangi pada belai kupa kadang kabor ban kersian yang IP bangin don kata kamen sem kela kebamut nakipop jungi mentapan yang ba ka snamu Kris kadang kabor ban ai jing lai lut yangi jing lai lut nae jing lai lut nae atau bisa temrau kemasih temrau kinong Egypt kinong Israel haki nong menengong babaro ngilong kimrau barong ngilong kimrau hakapop barong ngilong kimrau haka jing sa temrau kipop baper kimang laong meneh abasdang haka klim haka tu haka tim haka bisni haka pej lorni haka kren lorni haka kapop jing sa temrau haka jing di baper hatu ngimlong kimrau hatu ngim sa temrau bisa nem ni pi hok balat atau pim lepop atau pim long kikun jong uksut kemang yang baro ken mau ngilong ki jong uksut namar ngi lepop kumba uyones hak sithi benengkong jong lai pral ong menne ngilong ki basya temrau hak pop ko hanmen ko para den mata kedau kasnamo Kris kadon kabor ban penlaj lut yangi na kene ka jing sa temrau kumbang ilaong mene haka kitab Exodus khat ar ban khat lai nang capat naka sithi banengkong jong u Petrus kalau nong banengkong dekot khat praru kaya tu sai yang ayapi ba kasnam jong u Kris kaba ulat hesei na lor kading pna kadon kabor ban penlaj lut yangi nakapop kadon kabor ban penlaj lut yangi naga jing sa temrau hakapop hakasang kadon kabor ko hanmen ko para nang dapat kasithi benengkong biang jong Yohanes kalau nong pra ka gospel jong Yohanes kalau nong ke bapra de kolai penreu gong kumne ladau kun upan laj ya pi te pin salong ki balai lek dasisha ka gospel jong u Yohanes kalau nong bapra dikot lai penreu ka keran sai yang ayapi ladau kun jong ublei upan lai lut yapi te pin salong ki balai lut dasisha lada u Kris syam lawana kepertei mangama pi nginom yo ya kata kajing lai lut hanre kajing wan jong u Kris ya kepertei kajing play jong Kris yala kajong kasnam ngilong ki balai lut dai nama tagadau ba kasnam jong Kris kaba ulhat tesei halor gepna kadon kabor ban penlai lut yangi you try nang dapat kasnam jong Kris kadon kabor ban job ya umen simpeman kadon kabor ban penlai lut ya pi badianga na ki semprakti jong uksut kadon kabor persya ya uksut kadon kabor persya ya uksut kaneng ilap ha ka kitab jing penpau kalau nong kebakat ar dekot katway kitab jing penpau
ขัดอาร์ขัดไว้กองกำเนอุกฤษอุลาจอบยกสุดอมดากิจิงดูไวจงูอมดากิจิงลาบจงูฮันเรดากัสนามกบาอุลาเทเซฮัลลอร์กดิงพนาดากัสนามกบาเทเซฮัลลอร์กดิงพนาอุกฤษอุลาปันเปายากบอร์จงูบาอุจอบยาอุกสุดกกิตับจิงปันเปากกรันชัยหังอาบาดพีบัดกุมจูรุนากาสิทีจงอุปาลุสชาอุติตุสกลนังกบาอาร์ขัดขัดสาวกองกำเนเดมาอุบลากิญานาคบันตาจงีเดมาอุบลากิญานาคบันตาจงีมโนมตามโนตามาอุเดยุคริสอุบลากิญานาคบันตาจงอาบจงพีนาคบันตาบันจบยาวสุดเดนมาตากระดาวko han men ko para haba piwan changi kilengdo haba pipa dua yang i kamtame haka porba dua bek suj ngong mene bangi khot ya ka snam bakodor jong kris ka snam bakodor jong kris ka don kabor bantap telup ya ka jingdum jong suj ka don kabor bantap telup ya ka mensim jong bomban hato mga mapi sachisin ngawakwa ban kelib yang ipi ngawakwa ban bub yang api hato pidon em kane ka jingshania ya kane ka snam bakut ka snam bakodor jong kris pidon em lada pidon kata ka jingshania lada pidon ka jinge ha kane ka snam jong kris klempep piyo ka bor ban ya le persya ya kusut pidon ka bor ban le persya ya ki mensem boman kiba pi yakendu ha ka jing em jong pi baman lakas ni hato pingai nem baukso yudan ha kane ka perthai menta udan nem ukso yu ya rengkat bat pi kat saba pilej ka kelemat ka ba pimi na yemne ukso yu ya senda jong pi udan atli kireng denem dan atli kireng ukso tip ma pi mo kajing hikai jong ki sister naduk khanak mo jong hikai ni amos nutrai ki giatu yang i pen i ngi to gidoruk suj arteli ki reng ki benyat ki bejrong ki basau nang tau phong jan yong denem uksuj ya kato kurkom hanrei uksuj ha ka perthai menta uyeng rengkar bat ngi ha ka dur jungi hi om dei ha ka dur jung no hanrei uksuj udon rengkat uyai rengkat uyem rengkat bat ngi hasanda ukso yudon ha ka danur ka junga ka jungpi ukso yudon ha ka jumur ka jing perkhat ka junga ka jungpi ha ka klemat ka ba pilepop ka ba mot pila satem rau ha ukso ku ba mane ngilong ki kun jong o kun jung no jong blai klapem ngilong ki kun jung blai an rei ka klemat ka ba pila lepop pilong ki kun jong o ukso den mata ka daw ko han men ko parang ngede ban tip ba haman kasngi haman ka kelimat jong ka jeng em ka junga ka jung pi ngi ya kendo yaw ne uksut ngi haban ya rengkat padu lara pikwa ba ma pi pinjop ban le persya yaw ne bomman yaw ne uksut pi haban sanya ya kabor jong ka snamo kres pi haban sanya pi haban kermen ya kane ka snam ka ba ukres ula clay nalor kading pena nalor lum karbari namarba kumbalong upo ka kitab jingpen pau khat ar khat wei badu paulus kasiti jungu shaw teteus ulong kalanong ar khat saw ba kasnam mukris kadan ka bor bantap telop ya uksuj ubadan ha kadanut ka junga ka jungpi kad udon kadon ka bor bantap telop ne ban weng no ya to uksuj badan ha ka jumur ka jing perkhat ka junga ka jungpi udon ka bor kadon ka bor ban weng no ya to uksuj bayai rengkat bayai senda ban nga badapi habas dang long ba dalade kumba kine ki kon Israel kilapan pau ba dalade ngimla ban yo ya ka jing lai lut dalade ngimla ban le persya ya kibor jong ubaman den matakadaw ngide ban khot kerpat yaw trai kumba ki nong Israel ki kun Israel kila pertajam
ko blei tawan ban Arab ingi tawan ban Kristen ingi tawan ban penlaj lu ingi mangi kemo mene ngi dei ban kho dia ka snam jong Kris snam Kris snam ko dero Kris penlaj lu jenga snam Kris tap telop ya ka jing sneu jong ka jing em ka jenga wan weng ya ubamana ka jing em ka jenga ngi dei ban pertajam ngi dei ban pertajam da ka jingej da ka jing syania bat da ka jing kermen nang tapat ko hanmen ko para kasnam jongo Kris kadai kemong kadai ka jingknya ka ba krautam ka ba ngiyo mat ha ka jing em ka jingi om don ki wei pat ki jingknya ki ba la ban weng ya ki jing pang ki jing stom ya ki jing ki jing kerdo ya ki jing shatem rau jonga ba jong pi light no kasnam jongo Kris na ka gospel jong Yohanes kalanong kabalay khot khan reu kong kumne Yohanes lai khan reu kong kumne ublei ulai ije ya kepertei hadu kata-kata bad ula pha ya lau jong ukun pamarwei sha kepertei na kabanta ban penpau ya kata kajing ij kajing u yangi kajing ij jong ula pha ya lau jong ukun sha kepertei ban penlaj luj yang ngabad ya pi na ke banta ki pop ki sang jingi ban sat khoj ya ki pop ki sang jingi ban habau jisu ulawan deleng baka jing kenya deleng baka jing ai ti jong ubleu kpa batu jisu habau lawan sa ka perthei ule komno u ai la ka jong ka jing em kum ka jing kenya thang ka bakrau tam ban penlaj luj yang ngabad pi ban penlaj luj yang ngabad pi pule kane ka wei ka jing tho ba khoj ka sithi cha ki Hebrew pule baro khoj kane si ka sithi cha ki Hebrew kalanong ka ba khandai de khot khadar Hebrew khandai khadar bayon em balaya kloi pule Hebrew khandai khadar ularung omda kasnam kiblang bat kikun masi Henry da kasnam la jong hi bat ulayo ya ka jing suspa bom jukut omde da kasnam jong ublang yong kebom mene omde da kasnam jong tu siar rengku basau bapi palai terwa ha kitu kinong kenya nong kriam shabhoi shajawai ni sha maram ni sha langam ni sha nong stoi omdei kabor jong to blang yong baro sisa ko hanmen ko para hato ngimle arai kane hato ni ujing kenya uba pi pa kenya ya kitu kinong kenya nong kriam habhoi hajawai ha nong stoi ne halangam hang nong no une udon ka bor ba penlai lu ya pi na ka jing pang ka jing stam jing pi udon ka bor nem ladam don ka bor te balai pi palai kinya balai pideng yau ne pideng harandang pideng asangkai pideng aterpeng pideng akhawa balai ngideng yau ne balai ngile sa kitu kinong kinya kinong kriang balai ngi palai pet kau balai ni hadu mentang ngatip omdai banga ngapan rem ya ki kun lai jong hang ne moklam anra ka jing sisa hakapor ba ya tho ngayos ngau bong kum no mo kile ka men hadu mentang ki pe yaw siar tip siar senrang ne siar ku ngam tip anrai ki ot ya kasnir jong ki pe baro na bas dang abakut hato kamder kata ka jing kenya ke bang ngile hato kamder ka jing kenya ngilong Kristen Katolik ngiong bang ingej how no Chris how Jisu ubalawan sa kepertei bat bala sayap na kabenta junga jungpi ubala play la ka jong kasnam hanre mangama pi ngidang le yakine ke jengkenya u Chris ulaknya ka jengkenya ke bakrautam ka jengkenya ke bakrautam ka jengkenya ke bakrautam om ka jengkenya jong belang yang om de ka jengkenya jong u siarengku basau om de ka jengkenya jong kita ki peleng siar
Day peleng siar broiler nek broiler. Henry peleng jong siar khasi local. Hato kito kila kidan kabor ban weng ya ke jingpang jingpi. Hato kito kidan kibor ban simno ya ke jing ke jing stom ki bapi kendu ha ke jing jingpi ko hanmen ko para. Baro kito kibalik sa kekinya ke kriam baro Day way baro kito kibade ki Kristen bat ki bomde ki Kristen hak bakado ki haban wan pai shao neu Jisu shao Jisu ubala plela ke jong kasnam den mata kada baro ki lawan rahang ne hak baneng kong ki don ka jingek ka don ka jing kermen ka jenia hak ane ka jing kenya ke kriam Henry habakado piawan pai chano piawan pai chano kikon habab pitam sneng cheese ngi ar ngi sibnai ar banai pinjngai nai mei haba kado plei pai chano ikon lei pai sai ngi mei lei pai sai pa ma bianga ngi roi ga to ji rai ma pa ma bianga denem kumba kon sorong oriau kumda ulek pop upen nok pa haba kado haba ron pai so plei pa sok pa jungu mangi we pai we ko hanmen ko parang ide pas ngutu ya gani Jisu lai ke jingknya ke bakrautam ialah ke jong ke jing im ialah ke jong kasnam ulak lei nado kasih drop hado kasih drop bakut uai ialah ke jong kasnam kum kata ke jingknya ke bakrautam ke jingknya ke bakutam ke jingmaya ke bakutam ke bakrautam habangi pule ya kamas bakut man kasngi kileng dog yang mo ko hanmen ko para Menta habang iwan akhmat kaduan ke depan tongin penkunyan pensubaya la kajong kipop kisang ya kajing duna jungi kenang bau bleik pa jungi un pedang hun ya kane kajing terua la ne kajing maya ke bakrau ke bakunyi ong denem kadai kajing maya ke bakrau tam ko hanmen ko para kadai kata kajing kenya ke bapalan liam ke bamangama pingim laban yomat ha kajing im Henry ngeusi bamangi ngimdon kata kajing syania ngimdon kata kajing kermen ngimdon kata kajing ha kasnam kadai kabadai kajing kenya kebakrau keba ukris ulai yang abade pi kohan men ko para kumba ngi lapule ha ka gospel jong Yohanes kalanong khatsan record khatlai Yohanes khatsan khatlai ko ong kumni Don jeng bapalaliam keba ubriu neublei ule na kebanta kipat ke jeng da keba ai yala ke jong ke jeng im no greater love is than to lay down his life for his friend kajing im keba kres ulai ke de kata kajing kenya keba krautam na kebanta kiparlok jeng ngi ngide ki parlo ki jungu ngi ngide ki kon ki jungu ngi ngide ki breu ki jungu ngide ki kon tan rai jungu ko hanmen ko para ukres kumbang aka gospel jungu Yohanes ula ayala ka jong ka jing im ula ayala ka jong kasnam na ka banta jingi wei pai wei hato menta ngidang don kate ka jing syania ha kine ki blei thau hato ngidang don kata ka jinge hau leilum laiwa jungi hato ngidang dan kata kajing ngej kajing pej ya ublei jong kasngi ya ublei jong ubenai ya jong ki klau ki petap ide banong halade nadu menta kasngi ngangej ngasania bat ngadan kajing kermen ha kasnam jong kris namaru kris lawan sak pertei na kebenta jongi ula sayap halor gading pena uyap lengkut batu te ialah kajong kasnam nado si drop hado bakut kasi drop kajong na kebenta ban penlaj im yangi na kebenta ban beyok sut ban beyu beman na kajong im kajong nga kajong pi na kebenta ban ai bor yang abade pi bangila ban lepersya ya boman bangila ban job yok sut bangila ban job ya kipop kiba ngidan ha kajong im kajong i Dai mata kedau ko hanmen ko para haga negas ngi bat hakis ngi ki babot jong ka jeng em ka jungi tongin don kata ka jengej tongin don kata ka jeng senia hakas nam jong ukres
namarngi ong pangilayos ngayon nado basdang nado kikun Israel basdang ka history jong kajing em Kristan jongi jong kajing em jongi kom kikun ki jong blay don ki weipat ki jing knya ki bakrau ki balaban panlayloy kumba kasnam jong uto kun lang brot baliloy ula panlayloy ya kikun Israel nakikti jong ki Egypt kingej kisania kikermen hakato kaktin kebaw turai ulong haki penyap yuk kulang berat bata ya kato kasnam ha uding jingkang jong pi bat nga ngan penlat yem ye pi bat ya kito gibom sania ya kito gibom ngej ya kito bay makapop ngan pensitom ngan penseja bat kito kun jong kinong Egypt kisah ya kajing sa sitom kajing penseja kajing yap kajing sa temrau ha kapop ha kasang ha kajing dum Henry kito gibangay ya Chris kito bangay ha kaktin ko jong try kiyo ya kajing penem kumbagi kun Israel kimi na Egypt kilej sa kajaka balakular mangiro iwe pa iwe ko hanmen ko para lang ba kajing ngej kajing ha Chris lang ba kajing ko jungi ka ya kasnam bakot kasnam bakot jong Chris o Chris lang bakas nam ko jung un yalam yangi un petin lenti yangi banpoy sa ka paradise baro ka em ka junga ka jung pi baro pamangi ki kon ki jung blay ngidon ka takathong tang banpoy sa ka paradise sa ka jingsuk breng jong ka jing em jungi sa ka jingsuk breng sa ka paradise de matagdaw ngide ban snutho halade badala de marwei dala de marwe nga ngamlaban le persya ya gejing snow nga ngamlaban yen persya ya gine gejing snow jong kana kapratay ngamlaban job ya gabor jong so ya gabor jong paman Henry lengba kajing IT junga lengba kajing khot junga ya kasnam jong Chris kasnam jong Chris kan sensyari nga kan penlai lut ya nga kan petin lenti ya nga kan kedewlenti ya nga banpoy sya kata kahima beneng Syaka paradise keba ukres hi ula ai ula mang nagbanta jungi iwe pa iwe de na matagdaw baro mata ko hanmen ko para tongin yang barakot jar hakadunod ko jungi ngin duai ngin khot ya kasnam jong ukres balang bakas nam jong ukres bakas nam bakhot kasnam bakdo jong ukres kan putin lenti yengi kan ai boringi Pangilaban job yu boman, pangilaban job yu kajing snew jong kan kepertay. Bakas nam jong Chris kan penlay lo yangi. Bakas nam jong Chris kan ai jing map yangi. Bakas nam jong Chris kan wanra jing kelag bamut yangi iwe pa iwe. Rengkar bagi choir manta tungin ya ruai ya kajing ruai. Kas nam Chris kan perkoi penkentang yangi. Berkhoi baro langin ruai pelanyanyi Sang kodor jongmu najimpang pelanyanyi Patuy nalung kalbari Tupel
Kaburam hokpa pada kun beraman sembakut. Baga dalam kebaming kamu cinta para bos. Amen.